India Mini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ki pulit chong ka Assam kilalek bankem mi UMLA ka Gujarat u Gishnesh Mevani u bedairu unong yalam jong kidalit na kanong ba Palanpur jong ka Banaskantha district ka Gujarat bat yalam yu u sha Assam dakaliang sun hakastep perngap jong kasmi pale yathu ki he sorkar warla ki pulit kin pensha ya kadaw jong ka jingkem yu u ki bayajan bat u Mevani kilakam u new MLA ula shakem halor ka jingken tho ha ka Twitter halor Nathuram Godse ugo penyap ya u Mahatma Gandhi namar ka jing bitar halor ka jing shakem u Mevani kinong yalam jong ka Congress ka Gujarat kila penlong ya ka jing ki hajan Sarangpur circle kanong ba na ka benta bandawa pelat no ya u kipulit ka Assam kila toket ya u Mevani na Palanpur Circuit House akamit sngi balang bat layalam ya u sha Assam hadian bikila pentep ikipulit ka than yathu uwayu he ka Banaskantha Police Station u Superintendent of Police ka Banaskantha u Aksharyach Makwana ula kubor bikipulit jong ka Assam kila kem ni Mevani banyalam ni u shaka jala jong ki hadian kila pentep shikipulit jong ka Palanpur Mevani ula job kum MLA Shimet na Patkam SC constituency ka Banaskantha ha usnam 8,000 khatnyo lingba ka jingkashan jong ka Congress Patla udan ke nongrim jong ke Kongres menta uklan pat penyeso eladi bat kene kesek khamen shwa ula ong ba unye punya ke election banwan kubukur tong jong ke Kongres